Yeroi trai sesin pat ngai ku blei pi paro ha ka kerteng ka batiang tam ka jong ujisu ti ka benta ka bangawan ra shapi ka de halor ka ni ka benta ka ba ngala depan ong ya pi bangin saya pen kentang ya ka Umphniang te kani ka sarso oil ka bang ong ya pi ka Umphniang bam ngalakum ong de ka hindi ngas ngum bangakren da khasi henre ngalakum light da ka hindi te sarso oil ka ba mot ka Umphniang bam te pila banle da kanika sarso oil ka balong ka Umphniang bam lan ni pila banle ru da ka olive oil kini arteli pila banjin te ya kanika Umphniang ngan sapen kentang ha ka kerteng ke jong play ka kerteng ke jong pa ba ka kerteng ke jong u ka kerteng ke jong u pa ka kerteng ke jong khun ba ka kerteng ke jong u men sim ba khun bat ya kanika Umphniang kamut kindon laki jong ki benta don ki benta ki bahap ban chu penjau na ka klik ka jong itu ibri badon kam ya ka ka jing pen kia te in penjau tang light drop na klik men met hi sin bat men step hi sin te ki don pat ki benta ki ba pi hap ban ta ru tang ba ompat ba pendi ya ka nama ba ini ya bet kat ba ka tin ka jong ubleng te ketika jong ublay ka klem ong ban di henry tang ban pensle te na ka banta ki tu ki wei pat ki shakri ki jong tura ki baju pha di te kata te le se ublay ulakren kerpang tang haki te kata ngam ben re ngam ong ei re namar ei bala ban tip ya ka jinga de shimet ka jong ki te henry yang apa utra klem pha bangan pha i phi ba phindi te ka mut nai di ken ya ka ni te ka ni ko Umphniang ka ba la dap an pen kentang te wat nom shet jing shet ken sebu kerpang ya ka wat nom bu lang hang tua po ba shet jing shet te sabuk kerpang ya ka ba sapendan kam kan ya ka bat sa ayu da onda pila lut ru te pila ban ya thu ya nga ba tang ba la da kala lut ru pila ban pe yang kini video ru kawan chaju hi na mar ba ngala dwai ba ho ya baro hi ki video ngala dwai ba tang bai kini video ngala da dwai ha kata hi ka ru kom na ba ha koi pat ka por ru phin la ban thiet yang ki video ma ya nga phin thiet yang ki Umphniang bat phila ban pen kentang biang ha ka ju hi ka ru kom da ka phi shim kum tu phi duai phi pele jingmut ka wan chata hi ka mut man ba kalut ko Umphniang phila ban play biang kini ka video ru ka mut kata ru ka biang hi na mar ba kalong ka ek ka bah bang ile ngim shim le da ka ka mon breu la ngim shule tang ban dap ngila le hi da ka men sim baro bang ngila le hi da ka do no baro te sele e kata te ka ti ka jong ublai ko ong kum no ngini pen ayu ka bible ko ong ngini pen u jakap kala nong ka san ka khot ka khat saw hadu ka khat riu ka ti ka jong ublai ko ong kum ni don nu wa pang ha pedeng jong phi to unda khot i ki teman basan jong ka balang bato kini duwai na ka benta jong u haba kila pensle ya u da ko Umphniang ha ka kerteng utrai te kata ka Jingduwai jong ka singet kan pen khia yu to bapang bat utau bat utrai un penyeng ya u lada ula le pop ya kita on map no ya u to ya plan no paralog hi ya ki jing palat batud ya duwai na ka benta ki parlog ba on da pen khia ya phi ka jing kerpat minot ubohok kala shibon ni ka ting ka jong ublai ka hikai hang ni ban pensle da ko Umphniang ba hang ni la ong ba la da ula le pop on map ya u kamut ka ni ka Jingduwai hang ni kam de tang na ka benta ki ba pang ya ka men han re hang ni ka kren ru i ka ta ka jing pang ka ba kin jaman sin ka jing pang ka ba kin jaman sin ka ba tang ka dawai ka balong ka Jingduwai hi ka bala ban pen khia te han re ka klem kren tang ya kata ka jingpang ka bade ka ni ka jingpang jong ka ni ka met la ni ka jingpang jong ka do te ka ek bala tho ha ka tin ka jong ublai la da ngi le ya kata ublai jong ngi uburam ma ka tin ka jong ublai ka ong kum no ka ong ka Jingduwai jong ka jinget kan pen khia yau ta ka bot ha bangi duai ngi di ban doni ka jinget ngai ngo utrai ngai doni ka jinget ka bas ka na mara da ngahi ka nong duai ngam doni ka jinget te ka mon
kam long kam don kata ka jing seso tenga doni ka jinget ba kino kibala yo ya ka ni ka message ka ba ngala ai menen ya phi ba phin ya thit iki Umphniang ki jong phi nganget kita ki bala don hi kata ka jinget ba ngan yo ba ya ka jing pen khia la ka long na ka banta ka mat la ka long na ka banta ka masim na tong na ka banta ka jingem la ka long na ka banta ya la de la ka long na banta ki khon ki ti la ka long na banta ya ulok la ni ki bahyeng ki bahasam ka ba mon ba pin yo ba ya ka juba ka muda ka ba phi ko ngu ru kat ka ba philanang yo ya ka ka ba ka ting ka jong ublai kala nang hikai ya phi ka ba mon utra on sa pin khia nama utra joni ula kular ula ong kumno ula ong bat utra un pin yang ya kamun un pin khia lada upang hakamet ni upang hakaman sim ne utrai unle kata te ke bala tho ka ting ka jong ublai uju pendap te hen rela da pendap dei ba ki brio ki don ya ka man sim jong ka jing artatin te phi baro ki ba don hang le menta wat nom don khndiat ru ka jing artatin re don ba ka jing ngat ba ublai unle ka kamba namar ba ni la ya bet ka pakum ka ting ka jong ublai bang ya chabar ka ting ka jong ublai te nakabanta kini ki bapang ha ka bai dei bat ka ba kin jaman sim kini ka jing pang ha ka bai dei bat ka ba kin jaman sim ka ka ba phidon kam ban le ha ka bai dei bat kini ka jing pang ka ba kin jaman sim ka mut phim dei ban ta ya ni ka Umphniang han re ka ba phidon kam ban le phin chi penjau ya tu Umphniang nang ne na khle penjau light drop min miet light drop min step light drop but shua ba phin penjau ka mut phila duai shua phin penjau gitu ko Umphniang te ngan sabatai ya phi kumno ba phin duai te lada dei pat ba phim yo lat ban penjau itu ibriu le si ilong persya ya phi te kamut lada phi yo kalat ban penjau ha ka bari sa penjau te lada ilong pat ba phin le kata ka bumut phi ha ban don dak ka jinget pat ka bas kem ban nak banta ka jong iru phin penjau lai drop ban nak banta ya la diru phin penjau lai drop te nak banta ka jong i haba phila penjau itu Umphniang light drop kamun phi sadua ki mat Jingduwai nak banta ka jong itu da ka ba phi shim ya ka kerteng ka jong i ba ya ka banta jong ka Jingduwai ka ba itu ibriu idon kam amen te phila ban le komta ne la se itu iba phi kwa ban duai im don hajan jong phi idon chajingai te phi le kan yala de ba haba phi le komta phi duai ka jing pen sle ka jong blai ba ka jing pen sle ka jong blai kan don ha phi ba haba ka jur ka jing pen sle ka mut ka wei ka jing duai ka phi duai na ka bata ka jong itu ka mut kan kiu shabeneng ba haba kan kiu shabeneng ka mut ublai unyo an juba ya kan ni ka jing duai te ka jing duai ka baning kong nginia duai kata ka Jingduwai jong ka jing pen la sa don na ki bahyeng ki bahasam ki jong phi hado menta kim pat yo ya ka jing pen ka jong ublai te ka ni ka Jingduwai jong ka jing pen ka mun don kam banta kini ki balong kin jaman sim don kam banta dengan sabatai kino pat ki jat jing pang ki bangin phila banta ka ni ka Umphniang te lada menta don hayeng jong phi mano ki bampat yo ya ka jing pen te phi haban duai ya ka ni ka Jingduwai ning kong phi haban ai ngo shwai ublai phi haban ong trai nga ai ngo ye me na mar ba me long ublai nong pen khia ya ka men sim ba de ka jing ru me long ma me u doktor u baham kraw ki doktor por khon me long ma me u nong pen khia ba nga duai ka jing pen ka jong me kan long la nyau ka nya kerteng jong kita ki bahayeng ki bahasam ki jong phi na ka ta ka ni ka Umphniang nam ta ki Jingduwai ya side ru ngan sa ai phi ki jing kai khnang ba phin dep tip te hen re na ka ta ka ni ka ya de be ka ba ki bahayeng ki jong phi phin duai ha ka ta ka ru kom te phin ong be bang ngen ba ka ni ka Umphniang ka ba ka shakri ka jong me ka la yo an pen kentang ha ka kerteng ka jong me ka ba mon ba ha ba ngan pen sle man ta ye i lane ngan the ha ka khle ka jonga light drop kom bala hikai bat ngan duai na ka banta ka jong ita to ai ba ki Jingduwai ki jonga kin long ki ba kiu ha khmat jong me bat ngan yo ya ka juba te le be kum ta man la kasngi shuwa ba phin duai na ka banta ka jong i shuwa ba phin pen jao ki ni ko Umphniang shuwa phin pen jao ki ni ko Umphniang ka ba mon
Jingduwai syuai kata onda ladap duai kata sa penjau pat ya kini Umphniang duai syuai kata ka benta kamut pila dap ban aingu onda pila dap ban aingu pila duai kanya kata ka jing pen em bat pi ong runga doni ka jingan bai kani Umphniang ka bala pen kentang ha ka kerteng ka bakhut ka jome namar de tang ka kerteng ka jome ka bala ban ai ya ka jing pen em te kani kan dei na ka benta ka baya dei bat ka baya dei bat ka jing pen em bat ka jing pen em te ngini pet pat menta ngini pet pat menta na ka benta kibahi na ka benta kalong yeng ka bajot ka bapra let's say don nap deng jong pi kalong yeng jong pi ka jot ka pra let's say pi ya shong klat pat utnga jong pi te pi kwa banwan rapat ya kene kalong yeng ka ba bha pila ban pensle ya la de dak ni ko Umphniang let's say ilok jong pi im don chu menta bat pi pada pi de containation rang ya tangam la ban tep te katu ka jing aingu pila aingu lupa shwana khaman kam ka jing aingu te pi haban aingu let's say pinang hi ban duai ha kanu ka benta ka ba uble un hikai ya pi tang ba aingu yo try kum ta hi aingu e me try ba melong uble nong te ya kalong yeng kalong sam melong uble uba kurkhui kalong yeng kalong sam mi i ken try kalong yeng kalong sam ka jonga ka badon hapdeng ka jing pat ka badon hapdeng ka jing pra Henry try ngawan ban pensle no yala de takani ka Umphniang ka baka syakri ka jome kala yo ban pen kentang ha ka kerteng ka ba khoi ka jome bat leng ba kani ka Umphniang ka bala pensle ka ba don bor ka kerteng ka ba khoi ka jome ngan la ban yan ha ka lenti ka ba dei ka jome bat ai ba ki Jingduwai ki jonga kin long ba kiu stat ha khma jome bat to tei pat sa hi sen ya long yeng ka jonga ka bala jot ka bala pra wa lam no yo pa ki khon chayeng u bala le se chayeng kor lani ula let ban sa marwe che e te phila ban duwai ha ka ni ken karu kom na ka benta ka long yeng ka long sam ka bala jot ka bala pra te duwai da ka do nuot paro pat duwai da ka men sim paro bat la da phim pat yo e ka jupap wa nam than la da phim than la da phim pat yo maknai ka jubab ru nga kwa ban ong e pi ba ka jing ya da ka don ki don ki brio ki ba ong ye ka ni ka tien ba uso u ba jau te u jau ba hi onam la ban thiang hare ka jing shisha la da phin tip bhai ka ne babaro hi ngi long ki so ki ba thiang ngim dei ki so ki ba jau namar yangi la thau ka ti blai nadu bala thau ka perthai ublei ula thau yo brio te ning kong hi ubrio ulong ba khoi ba snor hanre hadin bala sha pen choi ho bomman ula kallalong uba jau te ka bomot bangi baro ngi long ki so thiang ka mot ngin sakla be ki so thiang ha ka ya ka ba biang te hanre tang lada ngi long ki te ki ba snor ki ba it lot ya la de hak ma jong try kani ru ka ba kin jaman sem ka ba phidon kam ban chu penjao na ka khli tan kam ban ta te le se phi yo utnga uba mlin man let kin thai te kumno phinduwai lada udon lang bat phi phin penjao ba ye kani ko Umphniang tang ba wat nom duai e sa duai ha po ka do non shua phin le ka tale se ha ka por bala thia man me te la phim yo e kalat kom bang ala batai man ne sale kom ta te ha kanu ku ru kom pat phin duai ya kani phin ong try nga iet ya lau jong kurim tamba kom bang ala batai shakmat phi ban aingu shwa kan mau ban aingu shwa te nga iet ya lau jong kurim te ngam kwa ba un makia kumne bat ki wei pat ki contain away han ringa duai na ka benta ka jong u ba ai ba ki khmat ki ba kin jado men pen mat la no yu u ba un pet tang ki khmat ki ba kin jaman sim un it tang nga ka balong ka tanga ka jong u ba ki kho ni ka long yeng ka long san plat yu u na ki contain away te kum ta phin duai te na ka benta kini ki lok ki jong phi ru ki phi yo de ki lok ki ba bha phi duai lu pai ka jinga da umdai ba ba phi pan kwa handai duai lu pai ka jinga da ba trai pen lat yo lok chunga na ki ken thai nong wai sumari u namar ki ken thai menta ngam ben map ya ngatrai de handai
wat haba ki tip teng kren ba ki de ki lok jong ki brio ru ki shimbet te henry lada phi pat phila duwai kamut kadon ka jingada duwai na kam tau tunga jong phi bo un lat ban let che ki ken thai nong we na mar ondala let ka sngo si ka man siem te ka kham slem ru ban yo e ka jubam te phi duwai kum ta da ka ba phi pen sle ye ka ni ko Umphniang paropor te lada phi le ye ka ne let's ki brio ki ba yo i phi ba phi le ya ka ne ka benta le se kin don ki bar khiru ha phi le ka ne ka benta han re to tep ya ka ne ka wei ba ka ne kam dei ka kam ka bangi ya le kai te han re ha khmat jong ki brio par thai le se ka i pau biet kam i don dor e ru em te han re ha uta ubangen nama ka kting ka jong uble ka ong te han re ha uta ubangen ka long shisha ka bor kam dei ka kam kai ka ba ngi shu ya kran kai ne ngi shu le kai te han re ha ki brio par thai te ki kim da shim kia bat ki ikam kai la da ki pet yang i te kam ngim sngo pher e kata na mar ba kum ta ba pli ba kim pat tip shaphang ka jing mayan ka tien ka jong ublai te ha ka to ka bentang nget phila sngo tho te menta phi ha ban duai ru ye ka jing dai ka jing care ka jing da ka jing care la ka long ye ki khon ne yo lok ne ki ba yeng ki ba san ban lat na ki jing man sao phi i kini ki batre lan teng teng ki syabat lan phi i kini ki banyak kali teng teng ki accident phi i ki or ki hap ki men sao te lada phi duai kemot ba teng teng ka bor jong ka mariang ru teng teng lawan uperthat teng teng lawan ke eryong ke erngen te henry shua ba kan kinyami na yeng men step phila ban penjau kini ko Umphniang ba kan don ka jing dai ki bat ka don si sia nga pon sin uble uju ya dai nga kat no sin nga la accident re ngam chu le le re te nga la de ban yap na do no te henry hado mentar rung adang long kop ne da ka jing da ka jing ker ka jong play namar ba habanga mi na yeng ngaju duai habanga poi biang yeng ru nga ai ngo utrai banga la poi suk she yeng te nga ju thu sha utrai chua banga mi na yeng bat onda nga la wan ru namar ha ka jing le jungi teng teng kibriu dang shumi na yeng dang khlo khlo tang shibet ong bala ja kum ta te henry wat ai ken bakan long kum ta te la da phishim serious hi ya ublay bat phi duai ka ni ka jing da ka jing ker ka jong ublay pen jaw da ka ni Umphniang ka mon kan don ya kata ka jing da ka jing ker ka ba ken jablay ublay un plat na kita ki but thap ki jong setan ki bo setan wap thap te ka ni ka bentaru phim de ba phin ta han rai phi haban em no phi tang ba chu pen jaw te ye pe chu chu ayu ye pe chu te la da phi kwa ban long ki bastan ada phi kwa ban long ki bastan te ka ting ka jong ublay kasya yang i bangin pan ke jing start ngi ken mau yu Solomon bat na u jakap ru kamot kakting ke jong ublay ko ong ba ngin pan ye ke jing start na ublay te la da phi don kam ke jing start lak long ka ba kin job lay ha ka be de kakting ke jong ublay lak long ha ke imlang sa lang lak long ha ka jing puli ke jong phi lak long ha ki jakatre ki jong phi lak long ha yeng ha sam kum nu ban pin ya ye ki kam ki jam ha yeng ha sam kum nu ban sin shar khadare ka long yeng ka long sam ka mon pan na ublay bat ha pan na ublay ya ka ni ka mon shuwa ba phenta e ka ni ko Umphniang ka ba ngangan pen kentang ka ba mon phi pan na try nga don ka jingan bangan yo ya ka jing start namar me long ublay ba start om don chu ba kham start na lor jong me bat ngaru ngalong khon ka jo me ngaru ngalong u khon jo me te ngaru ngakwa e ka ni ka jing start ka bang yo e ka jing start ha ki benta ki ba pher ki ba nga ngala batai phi bat phi la penjaw ru da ka ni ko Umphniang bat phin sa yo e ka jing start na banga ni ka breu ka ba pe ne ki ba pe tam la da phin te ba shi phang ka jing long jo nga han rai ai ngo pa dia utrai nga ngang pa ni ka jing start ha banga pan uble u ai de namar kata kadaw ba wat iki pa mayan ru uble uju pat pau hanga na bale nga pan da ka jing sngur te la da phiru hi pan da ka jing sngur ka mut phin yo te la da phi don exam ta let's say phi don ki exam interview kam la ne ki exam ha ki school ki jong phiru phila bane tho show trai ban pa ni ka jing start no trai da ka ba phi pen sle i ka ni kom Umphniang lai drop kom ta kom bangala hi kai phi pa no trai ba ke ka ba phi phila pule kan sa ha ki jing mut ki jing prakhat ki jong phi ba phinom klet no namar
Kibun bagi kena kidon kani ka jing pang klet bed ti be kani ka jing pang klet bed duwai kan ya kani ka jing start pa no ble pinyo ba ka jing start ble chunyu de ble bas bun ba te pinyo kan ya kata ka jing start bat lada phi kwa ba phin dap da umun sim ba khot kat kum ki request ki bang la yo ngon ra ki te ki mat te la da don pat ki ki bang klem ma dio on wan ra ha ni na mar phi klem ai ka request te phila ban penyat hi ke Jingduwai jong phi ngala dep ai kini ki ai ki nuksa ngadep ai phi kini ki nuksa te phila ban duai ha kata ka rukom ru le kini ki bakwa ban dap do umun sim bakhoi ban yo e umun sim bakhoi kamot phi de ban puli ka to ka galatia kal nong ka basan ka khat ka ba arhu ar galatia san arhu ar te kitu ki so jong umun sim ki so jong umun sim kitu ki ndai tali ki so jong umun sim lada kitu ki don ha ka jim ka jong phi bala da phi pentre kam ye kitu phin long ki brio ki batap da umun sim bakhoi aman te phin long ki brio ki batap da u man sim bakhoi te lada phi la dap pat da umun sim bakhoi hada phi long ki brio ki dap da umun sim bakhoi phi de ki brio ki smart bharu ban pule ka ten ka jong ble te phin dap kan ta ka jing pen slek ka jong umun sim bakhoi ba ka jing pen slek ka jong umun sim bakhoi ka dia lo di ki lengkor baro khoi ban don pat ki ba ong nga kwa e ka jing pen baptist umun sim bakhoi ti lada phi la dap da umun sim bakhoi phi la don ni kitu ki ndai tali ki so jong umun sim kamot ka jing pen baptist umun sim bakhoi ru kamot phila ban yo te ban yo ya uni u jing pen baptist kani ka jing pen baptist jong umun sim bakhoi phi ha ban le special bhai u tra phi ha ban chong kerpang te kini hi ki padang bam ki jing bam ki basneo ki jing len ki basneo te nam yo re kani ka jing pen baptist umun sim bakhoi te kani ka jing pen baptist umun sim bakhoi phin ngau tho ba phila yo lada phila duai ha ki wei pat ki thlen te yakini ki Jingduwai ha ki wei pat ki thliet usaitan sngo tho de namar kata ka daw kini ki brio ki bedang long riu perthai ki dom bat ki ya benru habangi ya duai da ki thliet te henrei kaniru ka de kat pakum ka tin ka jong ble phinda pulina kam ke apostol kal nong ka ba ar phin lap hang tu ba kumno ki tu ki ya duai ha ki thliet te ladap yo ekene ka jingpun baptist umun sim ba khoi ka mot phin sa duai ha ki wei pat ki thliet wat nom le ran duai ba kat ba bleu ai bor na mar don ki ba bleu ai khindiat don ki ba bleu ai shibon te kata kat kum ka jing shem sngo ba ka jong ble ye phi un ai ye phi kat no te kani ka jingpun baptist umun sim ba khoi phi haban pan sa pan da la pan sa the pada kani ko Umphniang kambang la ong ye phi te wa nam the khpot ra the tang khandiat kambang online drop le bit kum ta te men me pa men step phin le e kani te phin duai kan ye kani ka jingpun baptist umun sim ba khoi te phin sa yo e kani ka jingpun baptist jo umun sim ba khoi phin sla ban duai ki wei pat ki thle te wa nam le rai na mar la da phi le rai ba la da phi ben phin nam yo sindan ba la da phim yo kamot kan long duna bha ha ka jing ya dan ti ka jong phi kan long deko karukum chakri blai ka jong phi na mar lemda ni la yo e jingpun baptist umun sim ba khoi ke e bhai ngi bangin chakri yo blai te henrei kapen klan bha ya ka jinglong man sim ka jongi habangi yo ya ka ni ka jingpen baptist umun sim ba khoi bat habangi duai ru usaitan sngo tho bat ka don ka bor habangi duai ha ki wei pat ki thlen te phi haban pan no blai ya ka ni tel da phi pan no blai bat phi pensle ru ya la de da ka ni ko Umphniang ka ba mod phen se yo bat ha ka ju ka por phen se yo e ka bor ba phila an kran e ka tien ka jong ublai bat sapan ru ye kani pan bor no try ong bet ba try da ka bor ka jonga ngamla bangan kran e ka tien ka jong me ngamla bangan flash ki we henre ai boring a bangan long ka baslor ba la phila yo e jing pen baptist jong man sim ba khoi ka ba mon phila la bet ba phin kran e ka tien ka jong ublai phin nam khnyu shu hi ru te kamon ka de ka ta kan te bat la da phi kwa ro ban tre ka kam ka jong play phi kwa ban tre ka kam ka jong play phi hapan kum tu kum bangala hi kai shakmat de ban ai ngu uswa ben la dang ala kum ya la ye ka turu phi de ban kan maw ke ni ko ba phi de ban sedang ben da ka ba phi ai ngu te phin pan bor ka no try ba try nga kwa ban tre ka kam ka ba khoi ka jong he namar kam dan jing mut kam dan jing man to yangi bangin im ha ka ni ka perthai lem dangi yo bangin tre ya ka kam ka jong me
Namar kata tu pendan kami ngakat ba memon. Tu pendap yang ada ke por ke jome bangan lak bantre ke kam ke jome. Ngan tre da ka mensim barok ngan tre da ka dok nut barok. Ngan pen sngop hai me bat ngan job shibon ki mensim sya ka hima ke jome. Te pidwai hak ta ka rukom. Te ya ka niru ublei unyo ban pendap ya pi. Te nak benta kini ki kam sniu. Te ya ka nilai kalong pedan kam hadu kata-kata. Te ngang la thi ikani ko Umphniang balai nama bawat utra yang ngaru ong bangaru ade batle ikani nama kata ngasngo komen haba utra ula kreninga mestep bang ade ban le ikani ngasngo komen bangan yo ba ngan penan kamlang ya la diru te lese pidei kibadang ngop ha ka jingdi kian pimla ban lan ka bamut pinduwai ba utra pelat no epi pinduwai ba utra pelat ong ai ngu emetrai ba melong utra no pelat Dit tang kebor ka jong me hi ka balaban pelat yang te la de da ka kia ade drugs ade kwai ni la de ki kam pat bor la de ki kam penyap breu ki kam bisni kam lorni kam pam sap kam to kam thok ka jing pat ka jing pra ka jing mai ka jing nya ka jing khnyum ka jing bitar ka jing sngo start ka jing sngo nang bat kum ta ter yakini bar khwat pinduwai ba pin la ban i no ikini ki baro khwat la sit don apring jepi ki bedang tim sit tim sang ru ba pin la ikini ki baro khwat ka mut pen sle ya la de ko Umphniang ba pan bo no ple ba pin la ban i lu i tu ki jinglien ki bas new baro khwat te kini ki bom don ki bom don kam don jam te le se phim don ka kam ka jam phila ban pa no tra junion a ya ka kam te pa no tra ya ka nu ka kam ka ba pidon kam ma pi te pani ka kam ka ba map enga pani ka ka kam ka ba utra aya pi ong tra ai nga ka kam ka ba mehi mila bo renti na ka benta ka jonga te ai nga ka kam bangan yo ban pendap ban biang bat ban ai lem sheki weru da ka jingker khu ka jong u te pila ban duai ka niru te mentapan keni ka benta ka ba na benta ki badon exam ngala dep ban ong te menta pat ini pet na ka benta kini ki ba pang ha ka do kini ki ba pang ha ka do te kidon ki benta ki ba phim dei benta kidon ki benta ki ba phide benta let's kidon kini ki ba pang da ka ba burom na mar ba kidon ki bala request nga kidon ki ba pang HIV ru te ya pani ko Umphniang pila on pensle ya la dinakli te ka kadawai ka ba pidon ka mandi pidi be ka kadawai bat kani pat pinduwai bat pin pan bor na uble bu tra pen khia no ya pi te kini ki jingpang pat ki ba phila an ta da kani ko Umphniang kum ka jingpang stroke te le se pi yo ki dawai kalan ki doktor ayurvedic te phila ban ta ki tu ki dawai te hisin hisgi sa shukalan no ya kani pat sa pen pher no ka por ken sa bo hi ya kata kapor pat pen pher no pat ya kapor kini ki pang stroke phila ban ta te kini ki pang piles ru phila ban ta ya kani ko Umphniang te ki ba klip ding ru phila ban ta ya kani ka Umphniang te kani ka benta phila ban ta te kini ru ki ba pangmat kini ba pangmat ru phila banta lani kini ki ba pang kamet baro shirnyang ru phila banta lani phi pang rendang phila banta lani phi kha ka kazat kakti phila banta e kane te hawa phi duai pat na ka banta kene hawa phi duai na ka banta kene phin kam kanti be ka jing khia ka jong uplei ba try melong u doktor uba long unong pen khia halor ka ding pna mela job ika jing pang ka jing hitam ka jing krau bada ka jing jingam snam ka jom mela pen khia ingi mela job pada ka jing yak ru halo ka ding pna ngaru ha ka kertang ka jom me ngan job ya ka ni ka jing pang bada ka ni ka Umphniang ka ba ka shakri ka jom me kala pen kentang kat bakum ka hukum ka jom me ka bakum ka ti ka jom me ngan pen sle ya la di bat ai ba ka ni ka lengkor jong adi ka jing pang kan long ka bala kedia no bat kan long ka bala kenriak no te pin le kum ta man la ka sngi bat iki dawai ru ki ba
kiba piyo kiba let's say ki doktor ki aya pi ba pin use kamu pi pen kentang lang ya ki ru try kini kita wai barok nga pen kentang no ha kerteng ka ba khoi ka jong me shuwa bangan penan kami kini kita wai ngan pen kentang da ka tien ka jong me da ka kerteng ka ba khoi ka jong me blek pa blek khun blem sim ba khoi te me la job halo ka ding pna wat ya ka jing yap ru ngaru ngan job dan jing pang ka wai ru ka ba me khlam job me la job lut ban ngaru ha kerteng ka jong me ngan job pin ong be kum ta man shuwa ba pin di shma benga shuwa ba pin di ya kada wai ba chua pin ta ikani Umphniang saduwai kamta namar ngaru ngala le ikani haka por ba ngadon usis te ngadon umaru hapo uksang te nga Jingduwai bi kamta ba dale check up klem dan chu nga klem dan kam reban operation te government pin sayo kata ka jingkhia te nak banta kini ki bami khnyang pat kini bami khnyang le se phidan kini ki jing mi khnyang ha ka dur khmat ka jong phi te wanam ta ya kini ko Umphniang wanam ta ya kini ko Umphniang sha ka dur khmat ka jong phi te phila on pen sle kum to kum bangala ong tang lai drop no pok le bat ong bet batrai me long ble ba habriu ngaru ga de ban habriu me klem thau re nga kum ni kini ki khnyang ki klem don ha ka por ba me mela thau ya nga namar kata nga de ban long be ka ba habriu namar kata nga kren be ga jing habriu ka jong me kren ka jing khia ka jong me kren ka jing khoi ka jong me te kita wai pat phila ban ta de kita wai ki ba phi le chim da wai la da phi sngaumon te la da phem sngaumon phi kwa tang ka Jingduwai ru kata ka shong ka mon ka jong phi te hen re ya kani ko Umphniang wa nam ta ya ki khnyang persian ki ba mi ha ki dur khmat ki jong phi hen re duwai be tang ya ka jing pensle ka jong ple bala da phila shim da wai na ki doktor phila ban ta ikita te han re kren bet ba ble long ba habriu ngi ru ngi de ban long ki ba habriu ba ngin yo e jing kwat ba ngin yo ya ka jing khia amen te lada phi hap snyo lada phi hap usnyo kli u jong phi pan ka mut ka don da ko pat ka jing batai te ko Umphniang snap kor ba sa thet bat ka castor oil bat ka Umphniang bani ko Umphniang coconut oil ko Umphniang snap kor ti sele ko no sakhat e ka to shi shamaj bat kum jo sa at lang ba ka to castor oil sabu ha ka bol bat sa pen ya ka ha po ka khluj ka mut hajrong jong ka khluj pin bo ba hajrong jong ka bol de ba pin the lang bat ko ka mut ha ka to khluj ka ba badon ka khiu menta mudur uni kini ka khiu kum to kan phi bo ani ka bol ka to thnam ka mut kan sa ka to ka Umphniang kan sai khle lang te phin sa ta ha ka por badang san ha po ka khli jong phi te on dala dapat chi riu kan ta phila ban sum pan bat phin sa duwai ken ba trai u nyu khli jong ni de ka buram kan ta me ngi ki kan thai bat ki shinrang ru ka long ka chi itnat ha badon u nyu khli te ble jong ni ru ulong uba bahabriu uba itnat te ngi ru ngi de ban long ki ba itnat bat u ble hi ulabu bet ulabu renti ba ngin don u nyu khli te duwai ken ba kan sange no kan ka jing hap snyu te snyu jong phi un sa long pat u ba pha te ka ik banga kwa bangan ong ye phi ba kini bar khoi ki banga la batai ye phi ka shong be happy hato phi don ne em ka jinget ki badon ka jinget kin yo be ka jing khia namar ngi ken ma ha por ba ujisu ulai on penduai ki don ki jaka ki ba tangkin dia ki ba yo khia ki don ru ki bam yo khia te hang ne ru lada don nap teng jo phi ki ba sngo arta ten te pinam yo e ka jing khia te ngam kwa ka nye phi ba phin long kita ki ba arta ten renga da kwa e ba baro ine yo e ka jing khia te mentangan pen kentang no ya kenika Umphniang ngala batai ka tu ka ni ki points ki mat te ya ke ek banga klem ong pat phila sngo tho hi ngala ai ka nuksa phila ban le ha ka ta ka rukom te menta an pen kentang ni ha ka ni ko Umphniang bat kum jo ki Umphniang ki ba phila ya bo happy let's say menta ha ba phidang pet ya ka video let's say menta phi bat ha ka ti ka jong phi ya ka ni ko Umphniang te menta ni pen kentang ka ni ko Umphniang ba sa use pat ya ka ni man la ka si kum ba ngang la batai ya phi te onda kala lut ru phila ban pet yang ka ni ka ju hi ka video bat selek yang kum jo bat uble unyo ban kur khu ya phi te la da phim pat yo e ka ju ba wat nom arta tin kembanga ngade ka we na kata ka bangam ju arta tin update namara da ngim yo ka ju ba ru ka jinga da ka don te to mentai ni let lang ha ka Jingduwai
ngai ngo eme kan ko jisu ba ko ro chinga na ma melong shisha atrai kra uplay long pen kia kan ko pa be pangai ngo eme kan ko pa be melak rana ka shakri ka jome kan ko pa be bangan yo an pen kentang yani ko Umphniang kan ko pa be shisha kan ko pa be kan ko Umphniang atrai kra kan long ka balak kur khuno kan ko pa be yani baro atrai kra ki ban yo ban penon kami kan ko Umphniang kan ko pa be ngala ala la ki jong ki benta kan ko jisu ba ko ro chinga ka ba ki khon ke jome ki la request kan ko pa be ka shakri ka jome kan ko pa be kumta atrai kra kan ko Umphniang kan ko pa be ngada pen khon ngada pen kentang no atrai kra tien ka ba khon ke jome kan ko pa be ngada pen kentang no atrai kra da ka snam ka ba kordor ka jome kan ko pa be ngada pen kentang no kan ko pa be da ka kerteng ka jome ble pa ble khon ble men sim khoi kan ko pa be ai kini lai atrai kra kin long ka bor kan ko pa be ban shong ha kan ko Umphniang ba da shisha kan ko Umphniang kan long shu ndu man ta ka singi tang ko Umphniang re kan long ka dawai ba kan ko pa be ka ban pen dia atrai kra kin lung kor atrai kra ki ki khon ki ti ki jome ki mat kan ko pa be ka jinya lan ti ka jong ki kan ko pa be la ka long ha ka no ka ban ta atrai kra ka ba ki don kam kan ko pa be la ha dai ka ba ya dai ba ka ba kin jaman sim la ni ka ba ya dai ba ka ba kin jamat kan ko pa be la ka da ka dai atrai kra nam ta ki jingpang ki ba kin jaman sim la ni ki ba kin jamat kan ko pa be la dai ha ka no ka ban ta kan ko pa be ka ba ka shakri ka jome ka la yo an wan ra iki points kan ko pa be ma me atrai kra mena juba atrai kra lamba kan ko Umphniang kan ko pa be ai ba ka jingkur khu ka jome kan ko jisu ba ko ro chinga kan toy no atrai kra ha kan ka khilmat hi kan ko pa be sha kini ki khon ki jome baro ki bala ap khmi atrai kra kini ko por kan ko pa be ka ba me atrai kra mela krani ka shakri ka jome kan ko pa be to men da kur khu kan ko pa be kini ki khon ki jome baro khoi kan ko pa be ngat wai ka jing pen slap blai ka jome kan ko pa be o ka jing pen slap ka jome kan ko pa be ngat du wai kan ko pa be ka jing pen slap ka jing pen slap ka jing pen slap ka jome kan ko pa be o sikara va shandri va yandri va yandri va yandri o sikara va shandri va yandri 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 o ka jing kya kan ko pa be ngap pen lai lo ka jing kur khu blai ka jome ngap pen lai lo ka jing kya blai ka jome kan ko pa be setan ula tek dan bor kan ko pa be ki khon ki ti ki jome kan ko pa be henri ngat duai nga ai ti kan ko pa be ki ti ki ba khoi ki jome kan ko pa be ki ta ki ba don ka jinget ka ba scam kan ko pa be kin yo ka jing khia atrai kra kin yo ka juba kan ko pa be kin yo ka jing tei pat kan ko pa be kin yo ka long yin ka ba sok ka man kin yo ka kam ka jam kan ko pa be kin yo atrai kna ha ki benta baro khoi kan ko pa be ngat duai kan ko pa be ka benta ka jong ki ho ngat duai nga ai ti sang ti ki ba khoi ki jome kan ko pa be dan ka me ka kam ka jam ki ba dan ka me ka jing start kan ko pa be ki ba dan kam atrai kra ki benta ki ba pher kan ko pa be nga ai ti ha ki sang ti ki ba khoi ki jome ho ngas ngo ba me dan hang ne kan ko pa be khu blai shi bon try ka jing slap ka jome kan ko pa be ka ba me wan hier kan ka khlimat kan ko pa be ai ki khon ki jome kin long ki bala piang no kan ko pa be ya kan ka jing khu blai ka jome kan ko pa be ka ba me la ai ai ya ngi ki khon ki jome ki ba ap khmi lan ti ka jing khu ka jome shim ti kan ko pa Shimti ko pa ka Jingduwai ka shakri ka jome khubale shibon tra ba mesngo ka Jingduwai ka jonga kan ko pa be khubale shibon tra ka jing pusle ka ba kordor ka jome ka ba ngamla ban khain dor kan ko pa be khubale shibon tra o khubale shibon shimti kan ko pa be pen em no ki men sing ka ba kordor baro khoi kan ko pa be hala ki jong ki jing dan kam kan ko pa be men ai ki kan ko pa be ho ngara ben khoi ngara pen kan chang atra ka ko Umphniang baro atra ka ba ki khon ki jome ka lawan ra ha ka ni ka khal mat ka do no baro man sim baro kan ko pa be ka kom ka tin ka khoi ka jo me kan chi su jonga ho nga ai ti ha ki sang ti ki ba khoi tam ki jo me kan ko pa be khubale shi bon trai na ma ka jing bha ba ka jing is nei ka jo me kan ko pa be nga duai ki ni ki khon ka jo me to ai tra ka kin long atra ka kita ki ba ka do no ka jong ki ka don atra ka do no ka ba ki ngets kam atra ka ba kin yo ka jubab kan ko pa be hala ki jong ki jubab ki don kam kan ko pa be khubale shi bon trai be e chunga pa ni ki ne baro ha ka kerteng ka ba khoi tam ka jome Jisu bana Nazareth hallelujah amen but amen te uble unyo ban kur khu ye phi bat ha ba phi pin kut ye ka Jingduwai ka jong phi sapan ha ka kerteng ka jong Jisu bana Nazareth ba ka dane ka jingat ba phin yo e ka jubab na ma ngas ngau tho e ka jing psle ka jong play na ma ka tang alawan man duwai leng ba ka YouTube channel ngam pat yo e ka jing pensle hanre menta ka singa yo ka jing pensle hoi nga yo e ka jing pensle habang duai hala marwe hanre habang wan lang ba YouTube channel wat tang hi sien ru ngam pat yo e ka jing pensle de tang ko wai ka jing kai ka bang ala kren bang yo ya ka jing pensle ha ka por bang a kren ta ba ngam tep his ngau tho ne te hanre
haba duwai kani kadang de kasin ka bani gong artali ki jing kai ke bangla yo ban kran ba ka jing pesle ka toy bat ha kani ka sniru tina mar ka tanga don ka jingat ba pihi ki ba doni ka don won ka ba phin yo e ka jing job da shisha phin yo e ka jing job to long pi ki ba yai ba ha ka tieng ka jong ublay wat nam phai din bat yang scam bat ublay un se ju ba ya pi to ublay ka jing suk un long ran kat bat pi hallelujah amen